Don gawe ka snong basyong basa ki arngut silok. William bat ka gita. William uday ubreu ubaduktam hakata ka snong ka ba usyong usa. Udayro unong rap. Ka jaka rap jong u ka rit bha. Ka lok jong u William ka syong haying. Uni unong rap. Tang banyo pisa. Ulit tray man la ka sngi banyo pendap haying hasem. Ka yingsa u William bat ka lok jong u. Ka long ka bajot. Ka dayro ka ying plang. Umdon kata ka ying ka babha kum ki waipat ki parasnong. Uni ubriu, umdon pisa wat ban snapan bhai ka ying balajot jong u. Usna hikat bala ban repair ya ka ying balajot jong u. Ka jingduk jong u William hadu kata-kata. Teng-teng wada ka jajan duk ban bam. Na marba u William bat ka lok jong u. Ki kerduk palat. Ki briu ki banasnong jong ki. Ki isi bat iben bhai ki. Ki kren kumne kumtai. Hasnong basa u William, don gawe kapung tong kaba ki parasnong ki tong hakane kapung. Henry kalong kaba sngew lingo, la dale tong u William ne ka gita, ki brew ki be yaki, kim sya bakin tong haswa ya ka Henry u William ne ka gita, wat la ki sya kren ben makana, ki sngap bet, bat enda ki brew ki la deplut bantong ki satong pat hadin ya ka Ha gawe ka sngi, ka gita ka tong hapung. Kawe ka kentay, kala ong ya ka gita kumne. Gita, yang shua hang to. Wat pat wan sene, ap ngintong shua mangi ka ne ka Satong mo pi hadin, pisngutu ne Ka gita ka yang shua hang ta, ringkat ka let diaw. Ka ap hadu bandala deplut ki batong Ka satong pat yala de, hadin ba kila dep ki wey. Enda ka gita kala poy haying, kala ong yu ulok jong ka kumne. William, nilek bakala ayu mangi ya ki brew. Tang namar bangi duk ki brew ki kren ben bat iben bha yangi. Hato kalong pop se yangi bangi duk. William ula ong ya ka lok jong u. Wat kusla gita, kine ki parasnong ki ba iben yangi. Chisin gasngi kinsa babe, bat kinsa kwa ban kren ne wan pet yangi. Yai ap, namar kapor kan sabatay. William ulong ubrew ubajay-jay, bat umju pentut yano Ulong ru ubriu ubat tresitom lahakanu kanu kakam. Ha kawe kamit uslap ujur bha hasnong. William ulah tieng bha yo baka ying jongki ka jaum namar bakla jot palat. Ka gita kala ong yu ulok jongka. William nginle kumno katne jing slap. Lada slap sa kumne tengin sajhi namar ka ying jongi kan sa jaum. Baro arngut silok ki syong kuslay namar baslap jur imnut syu bantia. Ka gita kala ong beang ya William kumne. William, yang ngin simno ya kitiar ki badon kam. Nginit buno haying iba jong pi menta kamit. Bangin light na ka jingji. William ula menjur ya ka jingterwa ka gita. Baro arngut silok kila mi na ying haka porsi tang mit. Kila let siya ying jong uhenman. Enda William bat ka gita kila poy haying jong uhenman. William ula perta ya la uhenman bat ula ong. Ba, subhase pli ka ying. Uhenman jong William, ula pli ya ka ying. Bat ula yoi ba upara bat ka lok jong ki yang habar. Uhenman ula keli ya William bat ula ong. Balay mekot ya nga, medan kam ayu la kata kamit. William ula ong. Ba, long ni bangin sa haying jong pi menta simit. Namar ka ying jong ni kalajaw Uhenman ula ong. Long, sadom ilok jong nga. Kilit no sa ying la jong. Uhenman jong William, ula rung no haying. William bat ka lok jong da jing sungsi kilit pay no haying. Ringkat palaki tiar ki ra hakti. Namar baday ka por slap, ki kam ki jam kim da biang bha, ka por la susep Hadin katu kat nesngi, don ka function ka bahe bha hasnong jong ki. Ha kani ka function, ki briu bawan na jan snong bat kampaji, ki bun bha ban wan lek kemen. Don nuwe ubriu ubariu spa, uba kerteng urobat. Uni ubriu, utmu banwan hakani ka function ban lek kemen. Usyongda ka kali remdor. Henry hakata kapor, lawan biang uslap ubajur. Bat ka kali basyong urobat kalasakut. Urobat ula panjing yarap ya ki briu jong kasnong. Henry baro kila kentaj ban yarap kenyat ya ka kali jong urobat. Hakata kapor, William ula wanpoy hakata ka jaka basakut kata ka kali. William ula terwahi ya urobat, bat ula ong ya Sahab, pidon kam jingarap ne kumno. Urobat ula ong, hooj para,
madon kam jingerap tose yarap lem yanga na du meneng lapan jingerap Henry omdon uweru uba ai jingerap William ula yarap kenyat ya kakali jong urobat ula keli William kumne pikir cang kumno William ula ong nga kercang William bat ngadai snong hangne urobat ula ong pidai ubri ubabha pilakloi ban wan yarap yanga Henry nadu meneng lapan jingerap yaki paras nong jong pi omdon uweru ba wan yarap yanga tang mapi marwei ba wan yarap yanga kakali jong urobat kelalait na basakut urobat ula ong ya William ba unsyong hakali banit bu ya haying Henry William umtre urobat ula penbor ya William ba unsyong hakali banit bu ya haying na marba ula sngeungu ba ula yarap ya enda urobat ula poi haying sa jong William ula sneusi haba uyoi ba kaying jong William kajot ratai urobat ula kili William bat ula ong pitre ayu man lakasngi William ula ong sahab ngatray kat bayo urobat ula ong yalit no bat nga hasar ngan ay kam ya pi yalit no mentahi William bat ka gita kidap da ka jingkemen bat la kre la krom ban let no shasar ringkat bat urobat kibriu hasnong haba ki yo sngaw ba William ula yo kam kila lingo kamtam uhenmen jong William enda William bat ka gita kila poi hasar William ula sedang bantre ya kakam bala aida usaheb robat bat ula trehok ya kakam urobat ula sngaw kemen haba uyoi ba William ula trehok ya kakam kaba ula ai hadin katu ka nepor William ula sedang long briu man briu pisaru kuslasyu ula penhe ya kakam bisnes jong kikam kijam jong William yat be ya genti kibriu jong kesnong kila benaya kene ke kubor ba William ula riuspa kikam bisnes jong uru ula don sau ne santeli kibriu ki bajukan ben ya William bat ka gita kida wan krang shasor ban wan pe ya William bat ka gita kida kwaru ban kren ne ban lejan yaki uhenmen ubabe yala upara haka porslap haka porba kidan kam ka jingerap na Henry menta ula kan mau ya upara ula mi nadu hasnong ban lejwat yala upara na marba William ula riuspa ban ya kajing tre sitom bunsin ka wanra syakatong jong kajing job lakade ka barit ne ka bahe parlok lada pia sotenat ya kane kajing ya tuk hana sa like share but subscribe ya ka channel